Shubu pidan kawai ka jaka pimut ban shna iing kwa ban shna iing hanrei pimtit pimnang kumno ban sedang kumno ban le mo te mentah kini video ngan batai pi nadu bastang hadu bakot te hot kerteng jonga de hemon ni suyam te bun preng jo pi pila itu yanga te hagani ka channel ru chibun ki video ki banga batai na bata ka jing mentoi ka jong pi na menta ki jing nang ki jing start mo pila ban pe apo playlist jong kani ka channel hot hagani ka video ru ka video ka ban kong jong ka playlist pat habai debat ka civil engineering mo ngala banong te menta hagani ka video no ngan chna pi ka wei ka video khanang ba pin so thu mo kai ka ba phideban le te nadu arjar puar bunsin la ya teknika district council mo hagur komba lada phikwa ban shna iing phi hab ban le da ka plan ban shim permission po district council mo amde shu tang ka NOC no ramba shnong hanrei phi hab shim ru ya ka permission po district council shadu shini shanongra shalakor shani sha upar shalong bat kumta tar baro khoj manta hable be habya be lengba kamudal ni habya be lengba ka district council ngala ban ong mo te danru shepo nong gendong mo ki bakwa ban shna iing hanrei ki kwa ban yo da ka plan le ban le da ka plan mo na mat la shna lu man bun sin mo ka iing ngala banong ka de tang ji sin ka jingim la da ngi bakla ban shna ka mod kan don be tang ka jing babe ha ka jingim ka baman ka ski mo na mat ka iing ka de ka bang isa ni shong man ka ski te la dingi bakla sin ka mod la jinjar ban pra biang ro ka jinglot ka ba labon ta ka daw sin wang shna ngi de ban prakhat bun sin ni de ban le ha ka ta kur kom ka ba janai khanang ba ka iing kan long ka ba itnat khanang ba ki kamera kin long ka ba itnat bangin lai babe hadien mo te kumbangong pi wala de shnong kan dong ru ki dan ki trying ki bakwa da ka plan hoy mdei tang ka 2D mdei da ka 3D ha kur kom ba ki ba andala adapshna ye kene ka iing ka long kumni kamot ba shwa ban shna kila lepa da 3D ya ka to ka iing kumba pi nga sha le mulu mala mo sha le da ka 3D na punta ki trying la de ki kwa ban pe andala dep ka iing ka long kumno ka kamera ka de hangno kamera shed hangno kamera thia hangno kamera shongka hangno bat kumta ter nga kren shwa be ye ki beshinong kandong hoy don pat ki baduna ka jingyo la ne ka jingdon ki kwa ban apply da galun haba kwa ban apply da galun te ni haban le da ka 2D plan ka bapaka bat ka structure plan roma ha ka komba long ba la da village bang ki bank kin approve ya kata kalun ka bapikwa ban shim mo ni hable ya ka detail estimation ru kanang ba kabang kan approve the hoy la dang kren ni kitu ki balangat po district council ki habyo NOC no rang ba shnong ki hable hapo ki hawat you engineer ban plan ni kitu ka iing ban le na dong sidong lap so thu hi engineer sin ba pila ai engineer la so thu lot na dong sidong ban yo e ka permission po district council te la da phikwa ban apply lon ru pila ban punon kam ta ka ju hi ka drawing mo ka ba pi apply po district council na kamanta ka lon hoy ba pin so thu shu ngala ban pin pi pet kini ki drawing shibun hangni ki ba ngala de plan se ki de kum gini ke ki ba ni haban le mo hakata guru komba kabang kan approve ngala banong dan ka district council kan approve namar kawai ngani thu ipi kumgini namar kawai ngani thu ipi lada ni le jubor ni shna jubor ke yin klem yo permission ka babiang na po district council tinginam yo e ko nginam yo e la ba ju ko poro kidan hok ban pun prai ka to yin ka jong pi te phim kwa ba kan long kumta ni de bam ya ju de ko ru ka ai mo hakata ka kom ban ya bai lang te kumno ngi ya de ru ka ai ni hawa de engineer ban le ka plan ni haban samira po district council oi kwa banong pi mdei ban kensting ban le igni ka plan ban yo ka permission ru ka pampor de ki ar banai le banai long baklo e ngala banong shi banai namar kibun mo kibriu ki ba apply mdei tang pi marwe te dangla bale klo shubu la kwa ban shna yi port talang
benai khatway le ne benai chpau pin stang no gomot benai ba phral ne benai bin yo phila long ban pha engineer no ban le ka plan khang ba pin sok yel de namar le plan man china portlang phi le ka portlang gomot kat ban yo ka permission hadu benai kong benai ba ar gomot standard no ga slap kala wan biang gomot phila song jinjar mo hoi kitu gi pat nga da po district council pat long phila ban le kat ba phimon ka ban kong e ka de tang NOC no rong ba shnong phila ban shna kat ba phimon te hang ni ngan si thu ep hagawai pat ko video habe de pat kador ka bai plan ka bai architect ka bai shubu ka bai shna ka bai tiar ba tar shubu ngan sim be ka wei ka particular plan le ni ka wei ga yeng ngan pan i be phi ka por man ta mo kan lut kan no ken be wei pi wei jing ken na du simen na du na rat lut kan no na du ka bai tre lut no bat kum ta tar te ka ba man ta hi ha ga ni shwa ban yu thu pi ye ka ta ka step ka ba don kam na kum ta ban shwa na kum ta ban shna iing mo ta gor kom yo le sevim tem te yo dan na preng jong phi ki parlok projor ki ba so thu long ki ba kwah tip le ne dan ki hiang sem jong phi kwah tip shushu phila ban contact enga phila ban phone enga phila ban yekren ban nga ngin yekren ngin yebatai nang ba phiru pin sok mo kata ka rukom shna iing ka jong phi namar kumbanga ong phi mene teng national main klembiang ga plan teng isu hadin habut pangin babi ga jikiang hapan prabiang ga ne kamera hapan prabiang de ban ai na te de ban ai ni wat kumta ter te haga jaka chumut mo pinai engineer tang si power jar pi khamna pe kata handai pi hapan pra pa de yeng te gala lost double am na kata ang la hi ba phale ba engineer khang ba kan internet kan ayu ke yeng ke jong phi kum bangong ke yeng ka dei tang sian ke jing em ke jong ngim dei ban bakla de bi kla ga mod la su jinjar ma te tangom tai perlok khuli shibun ba pi pe ke ni ka ngala panong ga new playlist mo ke ni ka channel te khuli shibun ngin skendopan hagawai ga video